Arngut ki beriu kilangat ha kajing mensaw na kajing tua mau, kabala jiah nekas ngi laipuai trik leber, hai ki benta jong ka surok light lingkot langkardam. Kat kum ki kubor layat hu baka ni kajing jia kalawan jia, hadian baka ni kajing tua mau, kala light day bet ya ka wei ka kali oto truk, kabakit siar, kabadang yait ling baka ni ka surang, kabala penlong ya ka benta ba syakmat jong ni ka kali bakan julor pam. Hadian kani ka jingja lapan kit no mar kini ki beriu syapo PHC halait lingkon banyo jing semar. Lakban kedau baka ni ka jing tua mau bat kendau hai ki benta jong ni ka surang. Kadai ka baju jia na kapor syakapor hai ki benta jong ka ni ka surang. Kamtam ha kapor liur bat kabala bu jing ma shibun yakin nong lait nong wan. Kini ki jing tua kila kamjur syuk kamtam hadian baka jing shna ya kani ka benta jong ka surang kadang ya syakaman.